Ïaroh ïa U Trai, ai nguh ïa U Blei kane ka por. Ïa ka jingpynïoh ïa ka jong U Blei kane ka lad kaba ngan ïashem bad phi kane ka por. Ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei u long mynsiem. Hangno hangno ba don mynsiem jong U Blei, hangta ka don ka jingpyllait luid. Kane ka por ba mynta ba phi peit, phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Trai ruh, ka don ka jingpyllait luid ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, ki khun ka jong U Blei. Nga don ban ai phi ka ktien ka jong U Trai kane ka por, bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw eh ïa ka jingim ka jong phi. Kata ka long, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi baroh. Jisu u ong na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba sdang, kaba nyngkong, u ong ïa kine ki kyntien. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, to ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Naba ha ka ïing U Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lymda kumta nga la ïathuh ha phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban ai sha phi kane ka por. Ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kynthei bad shynrang, wat nym khih khuslai na ka dohnud ka jong phi baroh. Ka Baibl ka ong to ngeit ha U Trai da ka dohnud, da ka mynsiem jong phi baroh. Kane ka jingkhih khuslai ka dohnud ka pynlong ïa u briew lane ka briew ban duh thiah duh dem. Ka pynlong ïa u briew lane ka briew kaba rai khoh. Ka pynlong ïa u briew uba wallam shibun ki jingleh kulmar ha ka jingim ka jong u lane jong ka. Lada phi don ïa kane ka jingkhih khuslai, ka jingbym palei, ka jingbym suk ka mynsiem kein. Dei na kane ka daw ka Baibl kam shah ïa ka jingim ka jong ngi, ki khun ka jong U Blei, ba ngin khih khuslai. Hapdeng jong ka jingïakynduh jingïashem kiba bun jait da phi ïakynduh ma. Phi sa phi ïakynduh ki jingeh ha ïing ha sem shaphang ka jingbym biang ka kamai ka kajih, shaphang ka jingbym biang ki jingpule puthi, shaphang ka jingbym biang ka thung ka tep, ka ri ka duk, lane ka bylla ka sngi kumta ter ter, lane shaphang ki jingpang ki jingeh kiba ïakynduh ha ïing ha sem, la ka long ma phi ka kmie lane u kpa lane ki khun ka ïing ka sem. Phi ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun jait, ki jingpang ki jingshitom. Phi la pyrshang ban wad ki lad nangne nangtai ban ïoh khiah, hynrei phi khlem ïoh. Teng teng ka wallam ki jingsngewsih, ka wallam ruh ka jingkhuslai mynsiem, ka dohnud, mo. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ka Baibl te kam shah ba phin khuslai, phin khih khuslai na ka dohnud ka jong phi. Peit ka Baibl ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha nga, to ngeit ha U Blei. Ka Baibl ka khot ïa nga bad ïa phi ki khun ka jong U Blei. Hangno phi don mynta? Phi peit kane ka ktien ka jong U Trai, nga ong ïa phi, wat nym khih khuslai na ka dohnud ka jong phi baroh. Ngeit ha U Trai, shaniah ha U Blei, U Blei u tip ïa ki jingdonkam ka jong phi baroh. Phi kynmaw ka Baibl ka ong ba U Blei u pyrkhat shaphang jong ngi, U Blei bad u tip ruh ïa ki jingdonkam ka jong ngi. Kiba man la ka sngi, mo, la ka long ïa ka kup ka sem, u ong wat nym khih khuslai, la ong ïa ka bam ka dih, wat nym khih khuslai. Phi kynmaw U Jisu, mo, na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 6, hangto U Jisu u hikai bad u kren ïa ngi ba ngin ym dei ban khih khuslai la ka long ïa ka kup ka sem. Ngin ym dei ban pyrkhat ka sngi ba lashai ngin ïaleh kumno. U kane ka taïew ban wan ngin ïaleh kumno. Une u bnai ban wan, une u snem ban wan ngin ïaleh kumno. Hynrei tang kawei ngan ong ïa phi, ka Baibl ong to ngeit bad shaniah ha U Blei. Ngan ong ïa phi sa shisien ïa kane ka por, u briew lane ka briew kaba suk tam ha ka pyrthei ki dei ki briew kiba nang ban shaniah ha U Trai. Lada phi buh ka jingshaniah ha U Trai, phi long kiba kmen bad kiba suk shisha ha ka jingim ka jong phi. Ka wallam ki jingsuk, ki jingkmen ha ka jingim, mo. Te hynrei lada phi pynkhuslai, lada phi khih khuslai ka dohnud jong phi, ka pynrai khoh ïa phi. Phin ym bang wat ban bam ruh, phin ym ïoh thiah ïoh dem ruh. Phi i bun bha ki briew mynta ki jingpang, kiba bun bha ki jingpang ka dei ba ki stress palat lane ki tension shaphang kiei kiei jong ka jingim phi. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, to ngin buh ka jingshaniah, ka jingngeit ïa U Jisu. Ngi la ngeit ïa U Jisu. U Jisu kumba u ong, ngan kit ngan bah. Mo, phi kane ka ktien ka jong U Trai phi. To bret ha nga baroh ïa kane ka jingkit kaba khia jong phi. Te un shan ma u. Mo, Jisu u ong na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 11, ka dkhot 28, dei kaba u ong ba, wat, kaba ong ïa kine ki kyntien, mo. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ïa ka jingkit, te ngan pynjem noh ïa kine ki jingkit kiba khia. Te ïoh lehse don na pdeng jong phi mynta ba phi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi dei ma phi ba phi sngew kaba phi don ïa ka jingkit kaba khia bha, sngew ba ym don ba sngewthuh lem ïa kane ka jingkit kaba khia ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei nga ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, to ngin bret ha U Jisu. U Jisu u dei U Blei uba tip palat ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Te ka daw nga kwah ban ong phi bret ha U Jisu ïa kine ki jingkit kiba khia jong phi baroh, wat nym pynkhuslai shaphang kaba lashai, kaei kaba lashai. Ngin ym donkam ban pynkhuslai ka sngi ba lashai. Namar kaba lashai kam dei ka jong phi, ka dei ka jong U Trai. Te ka daw ngi donkam tang ba ngin aiti ïa lade sha U Trai, ngin pynrit ïa lade sha U Blei, U Blei un don ryngkat lang bad ka jingim ka jong ngi. Te hangno phi don ha kane ka por, phi dei u rangbah uba peit ïa ka ïing ka sem, phi ïohi ki jingeh, phi khuslai jingmut, phi pyrkhat lehse phi khih khuslai ka don, phi ngeit ha U Jisu. Phi dei ka longkmie kaba peit ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingbit jingbiang ka ïing ka sem, nga ong ïa phi, shaniah ha U Trai Jisu. Lada don ki khun ki kti ka jong phi, phi la pyrshang ban hikai ïa ki, ban ïalam ïa ki ha ka lynti kaba dei, te ki khlem poi kumta kumba phi angnud ma phi ka kmie. Hynrei ki dang ïaid kynriang, ki dang leh kynriang, nga ong ïa phi, buh ti beit ha U Trai bad ngeit bad kyrmen ba ha kawei ka sngi U Trai un pynkhiah. Kumba nga ju ong ïa phi na ka por sha por na ka ktien ka jong U Blei, ka jingngeit bad ka jingkyrmen ki ïatrei lang. Dei na kane ka daw haba phi don ka jingkyrmen, U Blei u kular skhem ban un ym pynlehraiñ ïa kata ka jingkyrmen ka jong phi. Ka shithi sha u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5 ka kren ïa kata. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, hangno phi don mynta. Lada phi peit ïa ka ïing ka sem, phi i kumba ni la i lynga i pisa mynsiem. Peit ïa u kpa ki khun i lynga pisa. Peit ïa ka ïing ka sem kynrum kynram. Ngan ong ïa phi, wat nym pynkhuslai. Namar kane ka jingpynkhuslai ka pynduh thiah pynduh dam, ka pynraikhoh, ka pynlong ruh ïa ka daw ba phi tlot, phi ïoh ïa ka jingpang ïa ka jingim ka jong phi. Namar kata ki khun jong U Blei, buh ka jingshaniah, ka jingngeit ïa U Jisu. Haba U Jisu u la kular, wat khih khuslai na ka dur jong phi. To ngin ngeit seh ïa kane ka kular ka jong U Blei. Blei u don ryngkat lang bad phi hangno phi don. Phi kwah ïa ka jingpyllaitluid kane ka por, ngan duwai bad ba U Blei un pynkhiah shisha ïa phi, un ai ïa phi ka jingjahthait ïa ka mynsiem ka jong phi. Ngan duwai. Trai Jisu, nga duwai ïa kine ki khun jong me Trai. Hangno ki don, A Blei bakordit, kiba don ka jingkhih khuslai, ka jingkhuslai ka jingim, A Blei. Trai, nga duwai men ai ka jingkhiah, men ai ka jingpyllait, men ai ka jingpynim, men ai ka jingsuk ko Trai ïa ki. Hangno hangno kiba ki don ko Trai. Kano kano ka jingïakynduh, kano kano ka jingïashem ïa ka jingim jong ki Trai. Pyllait noh Trai ba ïeit jong nga ïa ki, ba kin ïoh mad ïa ka jingkmen, ïa ka jingsuk, ka jingshngaiñ ha ka jingim ka jong ki, Blei, kaba man la ka sngi. Trai, nga da aiti noh sha me ko Pa ïa kine ki khun ka jong me Trai. Hangno hangno kaba ki don, A Blei. Pyllait ruh na ka jingpang, pyllait ruh na ka jingma, pyllait ruh na ka jingsngewsih khuslai jong ka jingim, A Blei. Nga aiti noh ïa ki sha me kumba long Trai. Bad ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh ïa me Trai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa nang ïakynduh, ngin sa nang ïashem na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Bret sha U Trai ïa kita ki jingïakynduh, ki jingïashem, ki jingim jong phi ma. U Blei kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat. Khublei shibun. Amen.